Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ka Hynñiewtrep Youth Council Krang Unit ha ka 8 tarik u bnai Nailur 2021 ka la jied pynthymmai ïa ki nongkitkam kiban bteng ïa ka kam trei mon sngewbha na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2021 haduh u snem 2024. Ha kane ka jingïalang la pynshet ïa ka kam President ha u samla Niswerbor Kyrsian bad ïa ka kam General Secretary ha u samla Donboklang Stepwar. Ïa kine ki nongkitkam ba thymmai la pynskhem da u samla Joplang Kharnaior uba dei u President jong ka HYC North West Khasi Hills. Ngi ki samla ka ri. Ngi ki samla ka ri. Da ka jingtip briew tip Blei. Da ka jingtip briew tip Blei. Bad ka mynsiem ïeit ïa la ka jaitbynriew. Bad ka mynsiem ïeit ïa la ka jaitbynriew. Ngi kular skhem. Ngi kular skhem. Ban trei hok khlem kynran dien. Ban trei hok khlem kynran dien. Ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Lyngba ka Hynñiewtrep Youth Council. Lyngba ka Hynñiewtrep Youth Council. Ai ba U Blei Nongbuh Nongthaw. Ai ba U Blei Nongbuh Nongthaw. Un lam lynti. Un lam lynti. Bad pynshait bor ïa ngi ha ki por baroh. Pynshait bor ïa ngi ha ki por baroh. Ngan lait phang ha kaba ïadei bad ka HYC. Ngi sngewthuh balei ngi donkam ïa ka seng bhalang kum ka HYC. Ki syiem, ki lyngdoh, ki rangbah shnong ki don la ka bynta ban ïada, ban ker ïa ka ri, ka jaitbynriew, ka khyndew ka shyiap. Hynrei donkam pat ka jingkyrsiew paidbah, khamtam eh na ki samla. Na kata ka daw ngi donkam kum ki samla ruh ban mih shakhmat na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Ha kine ki sngi ngi im ha ka sngi jong ka jingïatynjuh, ha kaba ka doh ïa ka doh, ka snam ïa ka snam, ka don ka jingïaleh. Kata ka mut nalor ba ngi hap ban tyngkhuh, ngi hap ban ïaleh bad kiwei pat ki jaitbynriew kiba pyrshang ban ïoh suk khlieh ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ngi ban kynmaw ruh ïa kane kawei, ngi hap ban ïaleh ruh bad ki paradoh ki parasnam kiba pyrshang ban lilam lyngba ka buit sianti kiba bun jait ban pynpait pynpra ïa ka jaitbynriew jong ngi, ban pyntlot ïa ka jaitbynriew jong ngi, bad ban wad kjat ïa ki nongïaleh ki jong ngi. Ha kine ki sngi ngi ïohi ka la khih phalok haduh katta katta ha kaba ïadei bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi i ma bad i tieng ïoh ba ka riti ka dustur jong ka jaitbynriew jong ngi kan duh noh. Ngi ithuh ba dei u Bengali na ka daw ba u bud bad u bat ïa ka riti ka dustur jong ki Bengali. Ngi ithuh ba ki dei ki jaitbynriew Nepali na ka daw ba ki bat ïa ka riti ka dustur jong ka jaitbynriew Nepali. Ngi ithuh ruh ba ka dei ka jaitbynriew Hynñiewtrep, ka jaitbynriew Khasi, na ka daw ba ka bat ïa ka riti ka dustur, ka rukom kynkhur kynthia jong ka jaitbynriew Khasi, ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Lym kumta, ngi long kumjuh, ngi don artylli ki kjat, artylli ki khmat, bad baroh ngi long kumjuh. Phi i, bun bah ki jaitbynriew ha ka pyrthei mynta ki sdang ban duh jait. Na ka daw ba ki la klet noh ïa ka riti ka dustur, ka kynkhur ka kynthia, ka bat khyndew ka bat shyiap, ka rukom synshar trai ri trai muluk. Na kata ka daw kum ka HYC ngi donkam ban pynkhlaiñ ïa kane, ngi donkam ban pynskhem ïa ka rukom synshar trai ri trai muluk, ngi donkam ban bat skhem ïa ka riti ka dustur jong ka jaitbynriew. Bad ngi dei ban long kiba la kloi ruh ban ïakhun ïa kito ki ingkhong shongmat kiba pyrshang ban pynpait bad ïalam bakla ïa ka jaitbynriew. Lada ka jaitbynriew jong ngi ka shah ïalam bakla, kata ka mut ba ka jingmih jong ngi kum ki samla, ka jingmih jong ki nongsynshar trai ri trai muluk kan poi sha kaba bakla lynti. Phi i ha kane ka por ba mynta, bad kren ïa ka thymmei jong ka jaitbynriew. Bun na pdeng jong ngi ngim tip shaphang ka thymmei jong ka jaitbynriew. Lada ngim tip shaphang ka thymmei jong ka jaitbynriew, hangno ka ngi lah ban ïada, hangno ka ngi lah ban pynei pyrshah ïa ka jaitbynriew jong ngi. Na kata ka daw, kum ka seng kaba ju trei bor ba ban pynei pyrshah ïa ka hok longtrai jong ka jaitbynriew, ngi dei ban long kiba la kloi ban kren, ngi dei ban long kiba shlur ban ïakhun na kata ka daw ba ban pynei pyrshah ïa ka hok longtrai jong ka jaitbynriew. 4 tarik mynta u bnai ngi dang shu dep ban pynkha ïa kawei ka unit hapoh Mawdun. Ha kato ka jingïalang nga dang shu kren ba na ka liang ka jong ngi ngi sngewthuh shai ba ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ka shu thied bad ka khie lung man la ki por. Ngi sngewthuh ba ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ka nang mih ki sngi, ka nang khlaiñ, ka nang khlaiñ ban ïada ïa la ka jong ka jinglong trai ri. Haba ngi phai ha kine ki sngi, kaei ka kamram na ka liang ka jong ngi kum ki dkhot ba pura jong ka jaitbynriew, ba ngin ker, ba ngin ïada ïa ki longdien, ïa ki mandien, ïa ki pateng ki ban sa kha. Lada ma nga ma phi ngim ïeng ha kum kane ka por, lano ngin ïeng? Ka por ka la dier. Kum ban shu ong noh, na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ngi hap ban ïeng ïaleh. We demand for the right. Kynmaw, ka snam jong nga jong phi ka nong ïasaid aiñ bad ka jingjop thma na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Baroh shi katta ngi ïa dawa ïa ka jingdonkam, ka stieh kaba khlaiñ na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi, hynrei longleh ei. Hynrei lyngba kane ka sngi kaba kyrpang hangne ha Krang, kane ka long ka message kaba shai na ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei ba nangne shakhmat kan long ka jingïatylli. Paidbah nongshong shnong, ba long ngi pynïar ïa kane ka seng ka jong ngi ha man ki jaka. Dei halor ka daw ba jong phi ki paidbah nongshong shnong ba la ïohi ba phin sa duh noh wat ïa ka khyndew ka shyiap ka jong phi. Dei halor kane ka bynta ngi kwah ban pynkhlaiñ ban ïada kyrpang ïa phi, ym ïa ngi ki shipai jong ka HYC. Nga kyntu ïa ki rangbah shnong ba phim dei ban long nongkyndong than ha kane ka sorkar kaba mynta. Ba nga kyntu ïa ki khun samla kiba don ha Krang Unit baroh kawei, ka Krang Area baroh kawei, phi dei ban sngewthuh ïa kata ka human right. Khnang ba phin sngewthuh ïa kata ka longrynieng ka jingim jong phi ha man uwei pa uwei. Dei halor kane ka bynta ba ngi shah ïeng ba phin sngewthuh ïa kata jinglong hok ha man uwei pa uwei u briew. Paidbah nongshong shnong, ka jingap jingma ïa phi ba kane ka sorkar jong ngi hapoh Meghalaya kam dei shuh kata ka demokrasi, imat ka la dei kata ka diktatori. Nga i ba ka leh don bor wat ïa ki paidbah nongshong shnong, wat ïa phi ki sordar, kam khlem nga ñiew shuh shuh ïa phi ruh. Nga ong ïa phi ki sordar kiba nongsynshar shnong ba sngewbha da sngewthuh ba la dei u sordar. Ym dei ba kynthoh hynrei kyntu ïa phi pyndonkam ïa ka bor. Dei halor kane ka bynta lada ngi khih ïa kino kino ki issue bapher jong jaitbynriew, to ngin ïa long tylli, ngin bun nuksa kumba la hikai da u nongmawlai. Nga dap da ka jingong noh kawei ka long ba nga sngew ka jingong longkmie ba nga la wer ïa ki paidbah nongshong shnong ba don mynta kum kane ka sngi kyrpang, ngin sa ïoh ïa ki sipai ba kyrpang ban ïada ïa phi ki paidbah nongshong shnong, phi dei ba shibun ka jingïohi jong ki, kin sa ïaid lynti nangne shakhmat na ka bynta ka jingbha ka miat ka jong phi ha kane ka dong ka thaiñ. Shawei ban ïohi kum u khynnah samla. Nga ong ba ïa ki nongshong shnong kiba don ha kane ka thaiñ. Dei halor kane ka bynta na ka liang KHADC ba kwah ban kha ha ka long ka Bri Hynñiewtrep, ym dei ban pynkhlaiñ ïa ka seng. Hynrei dei na ka bynta jong phi ba ka ïohi shibun bah ka jingsngewsih jong u paidbah jong shnong. Dei na ka bynta ha man ki jaka jong ka Bri Hynñiewtrep ngi pynkha ïa ki unit jingshakri kiba pher bapher na ka bynta ban ïada ïa phi. Bad kawei ngan ïathuh ïa phi, haba phi long samla, phi dei ban, ym dei ban shah jem ba la kata kawei nga mut ban ong. Ka mynsiem jong nga ngam dei khnang ban shah jem ba la katkum ka lynti ngan shah jem. Ha nga i mong wait ngan shah jem noh lada u kynthei kynthei ruh kata kam lah ban long. Nga kyntu ïa phi, lada uno uno u nongbuaid lada u kren kham akor ïa kynthei, shim beit ïa u, rai thanat phah ther haduh phan la bang ai. Kata ka message na liang jong nga nga mut ban ai, nga ai message ïa phi ki sipai ba don hangne. Bad nga mut ban ong kawei. Paidbah nongshong shnong, lada ka ILP ka murlong, kaba mut ba phin sa duh noh ïa wat ïa ki nongrim ïing jong phi. Phi ngeit em ïa kata? Tang ma ngi kiba don ha ki kynja NGO, ki seng bhalang bapher ngi sngewthuh ïa kata. Hynrei teng teng lada ngi sngap ïa kita ki ri shakri kiba don, ta la kut kata ka jingïakhun jong ngi. Hynrei nga kyntu ïa phi, ïa kita ki samla kiba don ïa ka mynsiem ïeit, dang ai mynsiem shuh shuh. Hangta ka jingïada ba kyrpang phin sa ïoh ma phi hi, ym ma ïoh ma ngi. Dei halor kane ka nongrim nga kyntu sa shisien ïa ki paidbah nongshong shnong ba nangne shakhmat to ngin ïa long tylli kawei khnang ba ngin ïoh noh ïa kata ka aiñ ba pura ban ïada kyrpang ïa ngi. Phi ïa kine ki sngi mynta ngin ïa shah ñion haduh pat pat. Ka jingshah ñion ba ïa bong ka sorkar mynta kam dei shuh kata ka democracy, ka dei ka dictator. Balei ngin ïa mynta baroh baroh ngi la long ñiang ka lut. Ngi la duh lut ka kamai kajih, ngi la duh lut ka shnong. Ki kam ki jam ba pher ngi la duh. Dei halor mynta nangne shakhmat ngin long ïa tylli baroh. Bad sa kawei nga mut ban ïathuh ïa phi. Kam sa don biang sa uta u third wave, phin dang jynjar shuh shuh lada phim ïa tylli paidbah nongshong shnong. Dei halor kane nga ong, donkam sngewthuh de ïa kata ka jinglong hok jong u briew man uwei. Ym dei ba don ktien tang kita ki nongsynshar kiba don hapoh Assembly, hapoh Secretariat. Nga ruh nga don ktien, nga donkam ban long. Ha? Bad kawei nga ong ka message, kynmaw ba kita ki nongmihkhmat kiba don hangtei, ym dei malik ma phi, dei malik ma ngi. Phi dei kum u shakri jong paidbah, to long kum u shakri. Namar balei nga ong kumta? Ma ngi ba phah shong ïa phi, long malik ma ngi, te wat kop ïa malik ha kawei ka sngi ba phi ruh phin sa long kum ma ngi hi. Te dei halor nongrim, na ka liang jong nga, u samla jong ka thaiñ, shibun ba ngi hangne. Ki ri shakri ki don, hynrei ngam jia tang ïa ki ban pyndonkam mynsiem ïa kita ki nongïakhun na ka bynta ka jong paidbah nongshong shnong. Ka jingshong suk shong skhem mynta ngi ïa ka prir. Balei ïa ka prir, ma balei ym don kata ka aiñ ban ïada. Ha, dang ïa khih ma ngi, dang shong ma phi ha ïing. I jri na ïing hato ka long mo? Kam long paidbah nongshong shnong. Nga kyrpad ïa phi, uno uno u seng bhalang uba don ha ka Bri Hynñiewtrep, khlem da lap ïa ka jingshisha, um ju mih madan ma dei. Kata kawei ngan ïathuh ïa phi. Ym don uwei u seng bhalang ruh uba leh tam khlem da tip ïa ka jingshisha. Dei halor kane ka nongrim na ka liang ka KHADC, ha man ka jaka kan pynkha kylleng kylleng. Namar balei? Ban lait ïa kata ka jingshah ñiewbeiñ ha kita ki khlad jait, ki khlad jait ki ban mut ban tlun noh ïa kane ka ri ka ri jong ngi. Namar kane ka ri jong ngi ka dei kata ka ri kaba dei, kaba don ka dud ba ka. ïaklun ïa kane ka ri ka jong ngi. Ngi te ngim tip. Hynrei ngi sngewthuh ïa kata ka human right la jong halor de halor nongrim. Ngim don ka jingeh. Paidbah nongshong shnong, sa shisien bad ki 11 sordar jong ka Krang Area, nga kyrkhu ïa ki sipai jong ka Krang Unit ruh ban ïatrei ryngkat ryngkat, ban ïaphylliew jingmut ryngkat bad ki riew rangbah kiba don ha kane ka thaiñ, khnang ba kane ka Krang Area baroh kawei ban nang lah ban pyntylun ïa ki kam babha ha kino kino ki kam, ki jingduna lane ki jingïohi jong phi, ngin ïatrei ryngkat ryngkat. Wat la ka don ha la ki kyndon lynti treikam, hynrei ïaleh ba ngin ïatrei ryngkat bad ki kam ki jam bad ïa ka bha ka miat jong kane ka Area Krang baroh kawei. Na ka liang jong ka seng kmie ka la ïohi ïa u soh u pynhei kaba phi baroh lai term kynthih ki la pyni ïa ki matti kiba kum ki sipai ka ri na ka bynta ki daw ba ka dong ka thaiñ, ka ri bad ka jaitbynriew bad ïa ka jylla hi baroh kawei. Ka Hynñiewtrep Youth Council na ka por sha ka por kam ju ïeh ïa la ka jong ki dkhot, kam ju ïeh ïa la ka jong ki unit, hynrei ki ïai kynmaw ban pynthymmai kumba ju long ka rukom shisien lai snem. Te kumta ha kane ka pali ka jong phi mynta, ka sngi kaba kyrpang ba mynta ka sngi nga la ïoh ban pynskhem ïa ka Krang Unit. To ai ba kane ka Krang Unit kumba ju long baroh shi katta kin long ki briew kiba ïatylli, kin long kiba long kawei ha ka jingmut jingpyrkhat. Bad to ai ba u synñiang u pynhei jong phi un nang trei bad un nang im bha im miat ha kine ki sngi kiba nang wan. Ka jingïadon bynta lang ka jong phi na ka por sha ka por ka la ai mynsiem ïa ki dkhot jong ka ri bad ka jaitbynriew kiba la ju ïaleh shitom na ka bynta ki daw ba hapoh ka shnong ka thaw, hapoh ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ka jaitbynriew ka jong ngi haduh kine ki sngi kiba mynta ngi pynïar la ki jong ki tnat kylleng kylleng ka Bri jong u Hynñiewtrep, lada ha sor khapsor lane thaiñ nongkyndong. Ka pasoh ba ngi ïoh nangta ka long khlem ki kynhun seng bhalang, ka jaitbynriew ka jong ngi ka la ïohi khonswet ha man la ki liang, kumba la don kito ki sipai jong nga jong ngi mynne la dep kren shakhmat. Phi i ne em ha kine ki sngi ki por kiba la leit, shuwa ban sdang une u corona lane u COVID-19, ha ka first wave, na ka liang jong ka Hynñiewtrep Youth Council Nongthymmai Circle ryngkat ki unit ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ngi la ïarap ïa ki paradoh ki parasnam lyngba u synñiang u jong ngi ban lait na ka shah thngan, ban lait ïa ki ïap thngan. Hynrei ha kane ka second wave, katba ki kynhun seng bhalang ki la ïarap ban sam khaw, hynrei ka state ka jong ngi pat ka dang byndi ïa u khaw, lane ka dang dih ïa u khaw sha kiwei pat ki jylla. Kane ka long kaei kaei ka jinglehraiñ ïa ngi kum ka state ba ngi ïoh ïa kine ki nongmihkhmat lyngba ka jong ngi hi, ki pynïap thngan ïa ngi hi, ma ki pat ki dang ïa dih plak lane ki dang supply tuh nangtei na poh secretariat. Dei na kata ka daw haba ngi ïohi ïa ka kum kine kiei kiei baroh khoit, na ka liang ka jong ngi ngi sangeh ban ïarap ïa ki paradoh parasnam bad ngi ong ruh uta uba khang ïa ka trei ka ktah, ïa kata ka treikam ka treijam ki briew ka jong ngi ha ka jylla ka jong ngi, uta uba khang uta hi u hap pynbiang ïa ka bam ka dih. Namar ba katba ngi dang leh isynei dang don pat ki riewshim kabu. Dei halor kata ka nongrim kaba ka shisha i khonswet ka jong ngi, wat ha kita ki liang ruh ngi lap na ka por sha ka por. Nang heh kpoh mano, nang shong shuki mano, nang thied ïing thied sem mano, nang duk pat mano. Duk u malik, riewspah u shakri ha kane ka juk kaba mynta. Lada kano kano ka jaitbynriew ka ibeiñ ïa ka kum kita ki riewkhraw, kata ka jaitbynriew kan ym poi shano shano ruh. Balei kane? Ki lai san snem ki jong ngi ki shu mut tang ka kynrum ka kynram ka jingkynnoh para ma ki. Peit nuksa tang ka jingshah siat jong u Bah J. Ka don kaei tu hapoh. Tang shi sngi hadien ba ngi la dep pyntep ïa u Bah J na ka liang jong u Home Minister lyngba ka party UDP ba la khlieh da u President. Tang shi sngi u ong ba ngan ïehnoh ïa ka Home Minister. Hynrei ka secret plan ka la dep don lypa tang ban pynpjah ïa kaei kaba ka don ha ka jingmut jingpyrkhat jong u paidbah. La don lypa secret plan haduh mynta ruh u khlem pat resign bad haduh mynta ruh na ka liang jong u Chief Minister u khlem pat ong ei ei. Namar la don lypa ka secret na ka bynta jong ki ban pynneh ïa ka shuki jong u ban lait ka jingshit kynnoh ïa u. Dei na kata ka daw nga sa ong ba ki riewsniew shuwa ban leh ïa kano kano ka bynta ki la don lypa ka plan. Na kata ka daw kum ki nongïalam jong ka HYC kin ym dei ban shong thait. Hynrei ki ïai bud dien ïa kaba kum kita ki langyong. Ka jingbymburom ka jong ki ngi ïoh ïa ka jylla Meghalaya dei lyngba ka jingshong patok. Ngim lah ban leit ban rieh ïa kaba kum kata. Katno ngut kiba na poh West Khasi Hills, kiba na poh East Khasi Hills, Jaintia Hills bad kiwei kiwei ki jaka marjan ki la shah set patok hapoh Guwahati. Katno ngut. Haduh mynta kine ki nongïalam ki jong ngi ki khlem burom ïa kaba kum kita. Katba ka ri ka jong ngi mynta ka la jan kynjoh, kynjoh sha ka 50 snem kynthih. Nga sa ban celebrate ïa ka half century. Haduh mynta ruh ym don uwei ruh ban burom ïa kita ki nongpynïoh ïa ka jylla Meghalaya. Dei kine kiei kiei baroh khoit ka ktien kaba ong katba nang jngai na la ka jong nang jur ki jingmong ba dei hangta kan. Kine ki briew ki jong ngi kim shym la burom ïa ki nongpynïoh ïa ka jylla la jong. Bad kine ki briew mynta ki ïa kulmar bad ki sa ïaleh ïa ka kam sih kam pap ha ka jylla hi baroh kawei. Ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka ud ka ïam haduh kine ki sngi kiba mynta. Ngi la dang thait ban thoh dak ban submit sha sorkar. Phi i ne em lada u Khasi u jong ngi, u Khasi u jong ngi u leh bakla hangno re hangno tang tiak la ïoh kam. Tang tiak la ïoh kam. Hynrei lada i pynïap pat ïa para Khasi ruh slem ban ïoh kam. Kaei kane? Kane ka long kaei kaei kaba na ka liang ka jong ngi ngim lah ban shaniah ïa kaba kum kine ki jingtreikam ha ka liang jong ka police department lane ha ka state hi baroh kawei. Peit ka jingjia hangne hapoh shnong ka jong ngi hangne hapoh Lamrang. La ïoh kam haduh mynta. La ïoh kam. Balei pat te lada kata ka jingpynïap u jong ngi ïa u Barabas kloi ban ïoh kam. Lada ka jingthombor u briew u jong ngi ïa ki Barabas kloi ban kam. Hynrei lada ki Barabas ki thombor ïa ki briew u jong ngi lano shim por ban kam. Dei na kata ka daw nga kwah ban ong haduh kine ki sngi kiba mynta ka HYC ka la kyndong ne ha khapsor ka dei ban pynshlur ïa baroh ki samla kiba lait ban kren. Namar haba phi sdang na i jylli barit phin sa kynthih ruh sha ka jylli kaba heh ba phin sa ïakren ruh ïa ki mat ki hara kiba ka jaitbynriew jong ngi ka dawa. Ka jingtlot jong u Home Minister mynta nga nud ban ong ka jingtlot ka jong u imat ka pynshlur, ka pynlong, ka la kylla long ka jingshlur ïa kine ki Barabas ban shim ïa ka jingim jong u paradoh parasnam u jong ngi. Dei na kata ka daw ka HYC ka dei pynshlur ïa ki briew ki jong ngi kiba don hangne ha dong ka thaiñ Krang ba kin trei shitom ba kin knieh ïa ka rang jingpule ha ki lain kiba pher pher. Ngi dei ban pynshlur ïa ki samla ba kin ïaleh exam ne ban pass ïa ki IAS officer ne kin pass ïa ka kyrdan IPS. Khnang ba kin long kita ki officer ban ïarap na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ngim lah ban pynmih ïa kaba kum kita, lada ngim lah ban pynmih ïa kaba kum kita, shisien ka sngi ka jaitbynriew jong ngi na kawei ka por sha kawei ka por kan nang ïai tlot. Namar ngi mih shabar ban ïakhun shabar da ka bor met da ka voice. Hynrei ki Barabas ki ïakhun da u khulom. Te na kata ka daw nga kwah ban pynshlur ki dkhot nangne hapoh Krang, Pynshlur ïa ki khynnah samla, lane wat phi por dkhot ba don ha ka JYC ruh, ba don ha ka jingpule, trei shitom. Ban kynjoh sha ka thong. Khnang ba dei ma phi shisien ka sngi ba sa pynlong ka jingmyntoi na ka bynta ka jaitbynriew lane ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Lyngba kane ka message, lyngba ngi Krang Unit, ngi phah ka message ïa u sorkar ka long ba wat ym lehkai than ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ma shisien ka sngi un sa pynhap khet ïa phi. Ba shisien ka sngi un sa pynlong kam kai ïa phi. Namar ba ki nongïaleh election kiba leh da ka spah, shisien ka sngi kin long kam kai. Namar ka dei ïa la jong ki khmat. Nga dei ïa la jong ki khmat. Kino kino ki politician kiba leh da ka spah, shisien ka sngi, ynda ki leh election, kin kylla kam kai. Phi ïohi ne em ïa ka bun kita, hangne hapoh shnong jong phi ruh jia ne em ka bun kita. Ngi la ïohi, ngi ha constituency Mairang, hapoh constituency Sohiong, hapoh la dang ïohi ïa ka bun kita. Mynta hangtai ha Mairang ruh ngi sdang ban ïohi ïa ka bun kita. Dei na kata ka daw, U Blei Nongbuh Nongthaw hi uba tip lut, uba dap lut ïa kiei kiei baroh. Kumno ba shano phah ïa ka hukum kine ki briew. Ka hok bad ka jingshisha kan ym lah ban shong khop, hynrei kan pyntip lynti ïa uwei pa uwei. Uno uno ba leh thok leh shukor, U Blei u la ai hi la ka jong ka nong. Bad ngi kiba long ki nongïalam seng bhalang, ba ju pynsngew na ka por sha ka por ka jingthoh, ju pynsngew na ka por sha ka por lyngba ka jingïakhih. Lada ma ngi ruh ngin long kam kai, te tip ba U Blei Nongbuh Nongthaw hi ïa ka hukum kata un sa ai hi la ka jong ka nong. Na kata ka daw haba phi kwah ban long nongïalam, dei ban long u briew bahok, dei ban long u briew ba pliah ha ka jingmut jingpyrkhat. Khnang ba ki nongbud kin long ka nuksa na ka bynta jong phi. Ngam kwah ba u dkhot na ngi hapoh Krang Unit kan wan ki report hapoh shnong, kan wan ki report ha ka state lane ka jaitbynriew jong ngi hi, ong ba u president, u secretary thiah na la. Ngam kwah ban ïohi kum kata. Ka HYC lane ka jaitbynriew ka ju ai nam ai burom ïa uno uno u khun dap shynrang uba shong patok lyngba ka hok bad ka jingshisha ban leh lade na ka bynta ka dawa jong ka jaitbynriew. Hynrei ka HYC ka ju bom shnong, ka ju tit shnong bad ka ju mih ruh da ka bor jong ka HYC ban tit ïa kumta. Lada ngi lah ba uno uno u dkhot jong ka jaitbynriew lane u dkhot jong ka HYC u shong patok lyngba ka ri kynthei, u shong patok lyngba ka jingpynkulmar shnong, u shong patok lyngba ka kam tuh kam thiam, ka HYC ruh kan ai la ka jong ka nong ïa ka hukum kita. Naduh 2013 kaba ngi ngi mih lyngba ka HYC ban submit ka memorandum sha ka sorkar ban ïa debate ruh hateng hateng bad ki briew di, bad ki briew ba halor lane ki minister. Nga pynmih ruh kita, hynrei haduh mynta ruh kane ka NLP kam shym la treikam ha state ka jong ngi. Bad kim shym la ai lad ruh ïa ngi ban ïakren bad kita ki myntri sorkar India ban ïa debate ha bynta bad ka ILP. La bun lei ba ong ba kine ki 60 ngut haba ki wan ha ïing ïap briew, ki wan ha ïing khawai bad ki wan ha kano kano ka program shnong protha, ki ong ba lada ngi ïoh ïa ka ILP lah ban duh noh ïa ka Sixth Schedule. U briew kan kren ïa ka buk kumta, ong ba ym pat sngewthuh ïa ka Sixth Schedule bad ym pat sngewthuh ïa ka ILP. Don la ïoh hapoh ILP ruh um tip, bad don la ïoh hapoh Sixth Schedule ruh um tip. Dei na kata ka daw haba ngi phah ïa kine ki MDC ban sait aiñ ban shna ïa kita ki aiñ ba la don lypa ha ka jaitbynriew ka jong ngi, ki long kam kai. Shano kata ka Land Bill, shano kata ka Land Act, bad shano kita kiwei kiwei pat ki bill kiba ngi la submit lyngba ka District Council. Ka jingmut jong ka District Council ka mut ka customary law kaban pynkhlaiñ ïa ka customary practice kaba ka jaitbynriew ka jong ngi ka ju leh bad ju synshar, ka ju leh bad ka ju trei ha ki por kiba la dep. Ïa kaba kum kita ka dei ka District Council ban peit. Ka synshar shnong, synshar thaw ka hap ba customary practice. Ka synshar raij, synshar hima ka hap customary practice. Ka khyndew bad shyiap ka dei customary practice. Bad Kiwei kiwei ba u Khasi hi u la practice naduh mynnor haduh mynta, kata ka dei ka customary law, bad haduh mynta ruh ngi dang leh ïa kaba kum kata. Haba ngim sngewthuh, kata ka mynsiem ïaleh ka nang tlot na kawei ka por sha kawei ka por. Namar ba nga kwah ban ong ïa phi, lada ngim ïoh ïa ka ILP shisien ka sngi, ba u shong dap u shong thaw un sa kylla long u kynrad ha kane ka jaka. Bad ma ngi ngin sa kylla u nongwei ha la ka jong ka jaka. Peit nuksa, ha Laban ha Pynthor, lada u Bah Sanbor u la leit noh na kane ka pyrthei, Bah Hek u la leit noh na kane ka pyrthei, bad kiwei kiwei ki nongïalam kiba kynsai pangrai, kiba mih na kane ka constituency ki la leit noh na kane ka pyrthei, ban mih ki politician nangtei, ym dei kiba nabar. Kim dei kiba nabar. Lada ki mih kiba nabar, ngan ong ïa phi, lada ki mih kiba nabar, ki sa kdih noh ïa kata customary practice kaba ka jaitbynriew jong ngi ka ju practice ha ki por mynta lane ki por ba la leit noh. Ki sa kdih lut. Ki sa kdih ruh ïa ka Sixth Schedule. Ki sa kdih ruh ïa ka Land Transfer Act. Bad ki sa kdih ruh ïa kiwei kiwei ki act kiba protect, preserve na ka bynta ka jong ngi. Dei na kata ka daw nga kwah ban ong, ngi donkam ïa ka ILP ban ïakhun pyrshah ïa ka NEFLOC. Dei kum kita kiei kiei baroh khoit nga kwah ban pynshlur ïa kine ki dkhot ba thymmai nangne shakhmat. To ai ka jingïatreilang kumba ngi ju long na ka por sha ka por ban ïawer ïa ki paid shnong ki paid thaw kiba don ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi, jong nga jong phi. Shisien ka sngi kan sa don ka movement pyrshah ïa sorkar ha kano kano ka por. Long kiba la khreh. Namar ba ka jingthmu ka jong ngi ban pynkhih ïa ka movement, ngi la katto lai sien lai, ar sien ngi la dep. Kaba nyngkong pyrshah hangtei ïa ka CAA, hangtei hapoh Madan Student, pyrshah ïa ka sorkar, ngi la ïa katto. Kham bun paid ngi ma ngin tur shapoh Raj Bhavan, bad ha ka sien kaba lai ngin thang syndon ïa ka Secretariat kumba ngi la dep pynpalan. Lada kumta ka jingkhih jong ngi kan ym poi shano shano. Kan ym poi shano shano. Lada ngi ba pyrshah sorkar, ba namar ba balei ngi pyrshah, dei ka sorkar kaba la pyrshah ïa u paidbah. Dei ka sorkar kaba pynkheiñ ïa ka hok long briew man briew. Dei na kata ka daw ngi hap mih shakhmat ban pan ïa la ka jong ka hok. Lada u briew u ïap ha ka jingïaleh, to tip ba ngi ju tei mot. Hynrei lada uno uno u briew u ïap ha i kam kai, ïa ka bym kumta ngi ong, ai ba u putli bhur un bam na phang. Ai ba ka dohpud jong u, u putli bhur un bam na phang. Lada pynkha ïa u symbai u jong phi sha ka pyrthei, ka la dei kata ka jong phi pynleit noh. Hynrei kine ki dang don ha kane ka pateng ba mynta ban bat ïa u symbai u rnai, ban pynhiar, ban pynhiar, ban dap ban miar. Ka dei kamram ka jong ngi ban ïakhun. Ban im ka long pateng. Dei kamram ka jong ngi ka long mynta. Lada ma nga bad ma phi ngim mih shakhmat ban ïakhun, mano pat ban ïakhun? Namar ba kwah ban ong ïa phi haduh kine ki sngi ba mynta, ka HYC lane kiwei kiwei ki khun seng bhalang, ha ka por ba ka sorkar ka la kdiah noh ïa ka iktiar jong ki rangbah shnong, ngi ju mih shakhmat ban ïakhun na ka bynta ka jong phi. Wat ai lah ba ki nongïalam shnong bad ki nongïalam seng bhalang kin long ki mawjynthut, kin long ki jingkwah kti uwei uwei. Hynrei nga tip ba phi long sordar, phi don la ki jong ki khun. Bad utu u khun un sa long ruh nongïalam seng bhalang jong no re jong no ka seng. Nga kren ïa kine ym ba nga pyrshah, hynrei nga i ba haduh kine ki sngi kiba mynta, lada kano kano ka seng bhalang ka seng ban ïaid, ban kri, ban trei na bynta ki kam, bun sien ka ju don ka jingkhanglad na ki bor baklor. Nyngkong eh pynkynduh bad ki bor shnong. Ngam kwah pat ban pynshlur ban ong ba ka seng kan ïuh roi noh ïa ka bor synshar shnong. Hynrei ka seng kan ym don shuh kata ka jingtreilang bad shnong. Hynrei nga kwah ban kyntu ïa phi, ïatreilang ryngkat ryngkat, namar ba ka long mynta ka donkam ban tip ïa ki longshuwa. Bad ka longshuwa ka dei ban burom ïa ka long mynta. Lada kine baroh ar ïatreilang bad kaba lashai lane ka long pateng, kan long shisha kata ka pateng kaba dap da ka jingkyrmen. Ngin ym long kumba ngi long mynta. Ngi ïoh ïa ka jylla Meghalaya Khlem kut u sam. Balei ki la jia kumta? History kaba jrong bha lada ngi kren. Dei na kata ka daw ong ba haba phi don ha kynhun seng bhalang, pan jingmut, ngi kloi ban ai ka jingmut sha phi. Tang kawei ka long ba kano kano ka jingmut ba ban tynrah ïa uno uno nongïalam shnong ka seng kam ju hikai. Ba ka seng kam ju hikai ïa kino kino ki pyrkhat jong ka jaitbynriew ban ïa pynrem lane ban ïa kdew kti hapdeng para nongïalam, lada dei u sordar shnong lane ki nongïalam seng bhalang bad kiwei pat ki kynhun. Hynrei ngi hikai ïa phi ba phin im tip briew tip Blei, ba phin im katkum kito ki ktien smai, ki ktien ksiar, ki ktien rupa, ba phin ïanguh phin ïadem, phin ïa smai phin ïa spot ha khmat jong u briew u Blei. Kane ka dei ka kyntien thiah thew kaba phi dei ban jam. Te na ka liang ka jong nga, nga kitbok kitrwiang ïa ka HYC Krang Unit ba kan nang kiew ïarap ha ki jingshakri ki jong phi. Tur shaphrang sipai ka ri, im slem HYC, im slem ka Bri u Hynñiewtrep. Khublei shibun.